Ka jing Ther jong Lapbah na lor ka Erīong ka bajur ka jamit ka arpo pratari ko yong arajar arposan. Kalawan ra ka jing Julor ki bentang ki badan ka thain Tura West Garo Hills kamtam ki bentang jong ka upper Babu Para ka badan ha persha ka Senotap site ha ka ba artli ki kali ki la sha pun Julor na mar ka jing Khyllem jong ki Dieng. Laong bo Lapbah na lor ka jing be ka ka bajur ka lasdang ha ka por shibaji AA min step bat ka bala beteng haduk opor ko bahndre baji ai min step bat hagani ka jingjia amshim ladan kanu ka jingjia ka bas ngosi henry tang ka jingsha pun Julor jong kite ki kali nakaliang katanat Indian Meteorological Department ka jilla kala penmi ka jing maham bakandon ka Erīong ka jing pom perthan bat kala ka bajur ki katto ka ni dili district haki sao sansngi ki banwan bat kumta kala kintui ki nong songshnong bakin long ki bahusiar. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.